Kibriu badan jingduna hagi dukhat mat lingba ki noilam ka Federation of Persons with Disabilities bokan top yo ba Ferdinand Lingdo Marchlong kumu chairman bot ba Starwin Khajana obadi dukhat ka Federation bot president ka Khasi Disabilities Association habapan pau ka surjing ang not jongki na kabanta uno ne kanu ki bansha jit kum u lani ka MP jakayeng dorba thawan Lok Sabha na ka election MP banwan kilakan tu ba ka jing pet khmat baning kong yaki ka dei hi kum ki para briu bat ka jinglong duna dukhat mat kanwan pat hadin. Kini kinoi lam ka Federation kila ong baki ang not ba uno ne kanu ki basa jet kin kran ya ka hok jongki baga jing pentrai kamru ya ka Right to Persons with Disabilities Act arajar khan rio shu kila kdo baki pai ba salonsar ki diban jet ki MP ki badan ka surban kran nak banta ki mat jing bha ka jalla kile thu bagi badan jing runa hagi de khatmat ki dan khat wei hajar nrius pa arpu arngot ki bala dan ya ki electoral photo identity card epic hak jalla meglaya kat kum ka jing khen ha ka pratrik rumpang arja arpusau te nakaliang jongi ki bren juduna do khatmen nakapor sakapor hiju yai pen sngau ba kumno kini ki political parties ki deban produk nak kamenta ka bha kamiat jong ki bren juduna khamet henrei ha ka jing yai lenti jongi kum ka association kat adu menta nyempat yoi satya nyempat lap satya ba ki MP kin kran ni na kamenta ka bha kamiat jong ki bren juduna khamet hapok ka jala me khalaya te kabangi don ban pensngau ban kerpat yaki kalong komne ba katkum ka jing yo i jongi ba ki political parties ki ju trekam tangi ya ka ka bakila don lupa ha ka manifesto jongi te kumta nakaliang jongi ki bren jiduna dokat men ni kerpat yakine ki sengsan himasima ki political party bapher ki ban penkre ban yakon ya kane election MP Lok Sabha araja arabusau ba kinbu kawei nakathong kaba ka jingbu jongki kawei nakathong haka manifesto jongki nakamanta kabha kamiat jongki ki bren juduna adakmen ba lada kin job kin kren lane kin le ya kata kathong kabaki kilabu ha manifesto jongki but lada kini ki political parties ki pen longkam lane ki bu ya kathong bakin le tangkawei sansnem ru ngathrai kalalong gajing mentoi yangi ki bren juduna andukmet hapok kajela mekhalaya te katkum kajing tip bat kajing yolum jingken jongi ka association na ka election commission of India ba ki bren kajing duna haki dokatmet ki ba la pendrong kerteng ya lade ha ka electoral roar kat hadu ka pratarik ubnai Februari araja arabsau ki don khatwe hajar nrius pa arpu arngot te nakine baro ni kibal adon yak epic card ni juk pensulur ni juk kentu ni juk pensu thu yaki ba pidei bit ban yasim menta haka no ka election namar ni juk ong yaki baka jingdon jongi yak epic card kamdei satya tang bangin yo yak ration card yak sim card lani ban yo skim sarkar ngi juong yaki ba ka jingdon jongi ya ka epic card kadai ka bakordor hapo ri India but kadai ru ka wei na kamat ka ba ngi dei ban rai ya ka lawei ka jongi bat ya ka pateng ka badangwan da ka epic card jongi cái cái chị ăn nốt cái trong khi bữa đó cho nó khẩn mệt nào được khẩn ban chạy chết mà xa cái này đó ba trong phát hiện ra hay này bên này bán sầu ăn cái chị nốt ban con mà lòng ba nó cái trong khi cái bữa nó khẩn mệt cái lòng ba
ki no MP bisa jet udah ban persyang menteri kami akan ka RP berdiat tang ba ki ban jet ya kamat ke bakong san ke hab ke ke ba ki angnut menteri kam po san snam ki don shibon bha ki mat ki ba ki breu janan khat met ke dan kam man le po mi khaya ke we kamat baning kong kelong ba la kum no ni san persen ka jing mang tingka nakam ta ki breu jong khat met ki dai ban ai lang kum na po MP scheme nang ta ka we pat ka chang anut ba ar ka dai ba ki dai banan ra ka ta ka disability sport center lani ka jaka hikai ban ka sport ba biang lo nong shadong khanang ba ki breu jong khat met ki la ban khilan met ang ta ka jaka ki la ban keu ha ka liang ka sport ka chim chuki na mar ngel scam nyo iro lai chong ki khamat ba bon ki breu hapo mer khia ba shwe ki jala ki nong shibon ma ka jing ka sport bat ka dai ro ka we kalat ban ai kam ai jam na kam ta ka chik im chuki tengi dan kam sisa ko mata changa ho ajam ngun swang jo sngo ba ka sarkar ka ars pa kulor tingka bade spang kan ni la mang ta ba ngim shem yo sngo chu spang ta na ta ka daw ki buru chon met ki ang not sisa ya kni lang ba ki MP ka jongi mang sa jet na ta ka we ba lai ro ke dai na ka banta ban wan ra ki bon ki ne ki tiar technology hapo me khaya ban ya ra ban kin teu ka liang ka puli puthi jong ki breu chon khot met ki dan bon ki center ane ki kai ki ba ailat ki breu chon khot met man ki sha phrang lang ba ka liang ka puli puthi na mar nge i ba bon ki breu chon khot met pom thiam ta ki lan hang ya ar sot ka bade ka ching puli puthi kam dan ka ching tho ka ba shai ka nungot ki breu chon khot met ki la pen deb ka ching puli ka chung ki kanung khage kedan ke behe kanungot ki lo pendep aga chung play degree ane kanungot ki lo pendep mi kam dan ka ching tho ka ba shai na ka liang ka so ka ne ka liang chongi ki bring khonet yang not ba ki ne ki MP ki dem sim khalang ban dan ka ching tho ka ba shai ane ki data ki ban ka dau shai ba dang ki bo khoj ka data ka biang ka mot ka pen sok tho shai ba ka no ka so ka la ban wang pisa nam ta chung ki bat ka no ki la ban ai ka chirap ka liang ki scheme manwa klem kini kena tai ba biang ma kam dan kalwan ha chi adu kata ba ki breu bra jokhan met ken yo ko hok ka ju ko mai ho lang ki wi ni kwa ba ki breu jokhan met ken yo kata ka chi kan thup lang ha ke lang sa lang ka we ro ka ching kwa ba khong san chong ni ro ka long ba ni dan kam ban i thu angi kum ba long ki wi pat ki dei ban shim angi kum ki breu kum ba long ki wi kata ka de ka ching kwa ka chongi ka bkhong san namar ba bon hi ki breu am hapo mi khaya ki thoi ki yangi ning kong e ki yangi lang ba ka junan khot met kata ka chi prakhat ka long ba klar kata ki de ban yo i ning kong ngi kum breu hi kum breu bar ka chi junan khot met ka de ban wan sha den ka chi ma chongi kata ka de ka ba ngi kwa khong san ta ma ka chi ma chongi ada ka ni khong khat ki breu ka kala kana yor kom perkhat ki priu ka kala ki thu ni kong e shwayo breu haden ka chiran khamet kawan haden ngan sala ban so thu kum no ban la ban yarab yaki ha chi em choki man kasni te nakaliang jong nga te ngapen sngeu ba ka jingjit jongi ya MP sya ka ying dorbal ba jong ka Lok Sabha kari India kalong kabadan kam bakabakong san ba adu kata-kata te nyo i ting kino ki jing e ha ka jella baroko we gari India de UMP hi uban yakren ha ban ya saj ha ka dor barba te kumta ngakantu ha ka ni kapor omtang ye kibri jidunar khamet andre ye baro kinong snong jongga jela mekhlaya ki bala don ya ka epikat bat ki bala ro ban thebut kamut phim dei satia ban ken sting ban ong ba nhìn này là giết yêu MP là để nhimman đây you know kam dei satia kumta te wat la dangi ru kidon ki candidate ki babyang ka kardan ka babyang ka jingnang jing start ki babyang ka sur ban persneu ya ka jing e jongi hapo parliament te kabangi kentu kolong ba phinjit ningkong he
ya u MP ubadon ningkong kasur ban haba ubadon ningkong kasur ban keren te kamot lese ya kanu kono ka jing jong ga jala un pen sneu hapo yeng dorbar te ngipit lada ubam don lupa kasur ban keren te ngasrutu ba kamento hi bangin jit yakum uta UMP namar ba lese namar ba katkum ka jing jongi ba kibabun hi la kadade haka dorbar hapo kajala mekhalaya ru nyo iba lada ka sur jong kito ki MLA lane ki MP ka khlan haka to ka dorbar kamut ka jing terikam ka sarkar ru ka kloy ka step tengi kermen ba une UMP ubangin sajit mentah ngi kermen bat ngin pha hiru uda uba biang lese uba kipat ba kiamon lang baro uban long kasur ban pensawa ya ka jing ya ka bahakamiat bat ya ka jing don kam jong ka jala mekhalaya hi barok kawai bat ru kerpang ba un kren ru na ka benta ka jing pentrai kam ya ka ne ka Right of Person with Disabilities Act hajar khat rio ka dorbarwa jong ka parlimen balada ka UMP ulang aban penkan mau na kapor sya kapor ba ngikirmen ba ka ri India hi barok kawai kan pentri kampura ya ne ka ak jong kibri jiduna kan men bat kan long ka jing mentoy yangi barok kibri ki jiduna men ban yo ya kino ki jing rap ne ki hok na ka sarkar jela ka bangi di ban yo dan wai jing tu ba khong san na janga ma kibriyo kidai ban parkhat ba Syaban jet yau no MP ban jet ban wan hang ni election ban wan ni dan menorang ka berkat ban jet yo MP uba la ban wan ra ya ka jingkala om dei tang kadang ban ka karoi kapar hanre ru ban ai jeng da kerpang ni kum kibre barit pat no kan po khasi jantia Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ai kan diat bat ka bathau bha kam kata ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya